Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. U nongïalam ba ha khlieh duh ka Iran, u Ali Khamenei, u la thung da ki heh shipai ba thymmai hadien ba ki heh shipai jong ka ki la kyllon ïap ha ka jinghiar thma ka Israel. Ki heh shipai ka Iran kiba la kyllon ïap ki kynthup ïa u Chief of Staff jong ka Armed Force, u Mohammad Bagheri, u Chief Commander jong ka Islamic Revolution Guard Corps, u Hussein Salami, bad u Commander jong ka Khatam al-Anbiya Central, u Gholam Ali Rashid. U Khamenei u la thung ïa u Abdol Rahim Mousavi kum u Chief of Staff ba thymmai jong ka Armed Forces, u Mohammad Pakpour kum u Commander ba thymmai jong ka IRGC, bad u Ali Shadmani kum u Commander ba thymmai jong ka Khatam al-Anbiya Central Headquarter. U Khamenei u la pynrem ïa ka jingleh jong ka Israel bad u la byrngem ba ka Israel kan ïoh ïa ka bainong ïa kaba ka Iran kan ym sap jar. Ka Iran ka la byrngem ruh ban hiar thma ïa ka Amerika bad ka kynnoh ba ka dei ka Amerika kaba pynshoi ïa ka Israel bad kaba pynbiang tiar thma ïa ka Israel. U la ong ba lada ym dei ba ai tiar thma ka Amerika, ka Israel kan ym nud ban leh kumne. From the hills of the East, a new voice rises. Hello, Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music, and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here.